football ti kadon ke jing pengkre ak bagi gi pat ba kan hapan yami bang shabab kadon ke jing mo da ke tiket hapan thiet ti players no ke jing kren jong I ba poel players no I bro organizing secretary jong ka party ke jing hangni but we kumalai thu di ba poel mane I Dr. Ricky la ai ke jing kren ti nagaleng ke jong ha ke ke por tumba playing le lek keleng keleng ke ke ri ke e ke jingi kai ke mengi syukwa ban ong ye pigi paitbah kalong ba ngin pendap ya kata ka bala khot yangi ngi so thu ka don ke jing khot shakari ka kam ka bangin ai ke jing shakari ka jat ban reu ha ka nongrim ka bo play ukwa ya kata ka sinshar ka kharar ka ba khut ka ba suba dei no mal ka ta dau ngi la lek ban penshai ki paitbah le se la long kumu noa ubale ban porta mo haswa ba ka perthai kan shlei da ka ngi ki paitbah bangin snow shngai kam shngai ya kalau jingi kon gi kam long ka dei bangin snow ba ka piang kam piang nakata kalau gi kon gi ti gi ka jilla mi khale aga ne jilla ka bo play ula kirkhu kiwan kai kinong jwa kai perthai shangni ka ri gi kiwan ki briu na Israel kiwan ki briu na po Singapore kiwan ki briu na kaleng pada bi ki pet ya ga jilla ki lingo bani I begini ki nong shong shnong gi duk bagi ni nong song song di sadin bagi try song ki librong kata ki wei ki bana mar pat ki wan ban ki jet ki ka spa na ni ka ri ka jongi ka bobre ula tur khuimi kiam la dengin jingayo mani ka ni ri anon dan ri ka perthai ka ba ban yakun bat ka de ka jalla ka jingi pi pet menta ki mobile pi ka thma Israel